Jingsniew Integrated Territorial Organization Hito Langrin Zone ha kajingalam ubak job lang thongni disciplines ketri ha ka artarik naitung arhajar arhunriu kalalai banjirep ya ke Surok PWD na Wahkaji-Langpa Ranikor. Kajing thmu kani kajing lek jurep jong kaseng kari hadin bagi pai ba jo kani kathan kila ot bagi lamat kajing e ki pakraw na kajing e shra jo ka sarkar ya kani ka Surok. Ha bakren chikila pathai Khubor Samla job lang thong ni ulong hagi senem menchua ke sarkar kalati kani ke Surok Henry hadin beladap ti klem don syu kajing penbah. Kumta kani kalabu iki pai ba kani kathan kajing e ki pakraw kamtam ha kapang kasitong. Menta kasni ka artarik Julai arjar penriu kum ka Jingsniew Integrated Territorial Organization jong kalang rinsun hadin bangilayo ya ka komplain letter na ki paradong ki parathan ki jongi hak baide bat kene ka Surok na Wahkaji-Langpa-Ranikor ken susan ni hakane kasni ka bamenta ngilayo ya ka ban jurip hak baide bat kene ka Surok bat ngilalap siya bakadon kajing bat kajing jenjar ha baide bat kani ka Surok namar nadu kipor ki bamenswa ka sarkar hawat kala de banti ban yu rikim pentri kamsu de kani ka Surok long ka bajenjar bat umri tangkata ka jenjar bha ya ki nonglit nongwan kamtam ha ka baide bat ki balik bawan sa blok bat kumjuru kamtam ha ka pang ka sistem ha ka ba ki kisnong ki badon ha kani ka dong ka than bunsin haba ki pang sistem ki sukit da ubriu te banpoi sadu jaka sumar si Ranikor te nakata kadaw kum kaseng ngiwan banjurip hakani kapor ban ngilap siya kita ki jinge ki badon hakani ka jaka kum kaseng ni pha ya kani ka kerwo siya ka sarkar ban ngidawaru baka sarkar kan phai kmatlem siya kani ka dong ka than ka jongi khnang bangin yo ya kata ka Surok ka babha bat bangin la ya kaban suk hakerkum banlej banwan hakabaide bat kikam kijam kijongi te ya kane kabanta sasisin ni da kerparu ya ka sarkar bakin sngovha ban phaik matlem khnang bakan long ka jingkar khu yangi kum ka dong ka than hi baro kawai